Balai la penmi ya ki an ki batmai hakabede bad ka birth certificate lani sarnot kha ka jing pentmai ya ki an ban telakam ya ka jingyo ya ka sarnot kha hapo kri India kala de ka ba perking bha kani ka long kumno ban pen bha shushu hakabaya de bad ki nongyo ban kin tiuru ya ki call computer khnang ban yo ya ka jing itu ka bapura ba ni de ki nong India ya kani lawan ra na ka sorkar peneng ban telakam ya ki nongwei ki ba shuwan kam e lene shuthet ya ki sarnot tang ban yo rung shari India ban kamai spa ki kumno pade ngin le ban yo ya ka jing itu bapura unong shong shnong bat ban yo ya ka sarnot ka ban kong ka wei ka sarnot shabaro ki kam ka sarnot kha manta kala de ka ban kong du ban pentre kam laha kanu ka kam ka ba utrei khlem ka sarnot kha kimla shu ban yo kam lane room school yo pension yo scheme ban apply passport apply Aadhaar card batru ban shondur thevut kabar la penrung ni hai ki core computer ka sarnot kha hai ki ni sngi an penrung no hai ki core computer bla pen bej ya ka office of the Register General of India lane ORGI kani galong ban penrung no hai ki core batmai ban pensisha ba ki briu kimla shu ban don bun teli ki sarnot jing pensisha kabalai la sedang penrung no nadu hospital khaman shwa gi kimi gi pa haba ki kwa sarnot kha hab lecha hospital ban yathu ba ladon kam sarnot ba bun sinru hab lut pisa daki hajar ban yo ya ka sarnot kha ban ha kini gi singi ba menta ka sarkar kala penyaj no da kane karkom ba marsin kha ya ki khun an I birth certificate no ban lai naga jingbun kam ki kimi ki pa ka basaw ki sarnot or computer kino ki sarnot or computer ki ban sayot mai la ban download direct na ki website bade ban yo ya ka sarnot kata la ro ban yo na ki hospital ne na ka official website jong ka ORGI ka basan ban yada ka sign lani ka dak tho ba pura jong utrai bade hok ban yo ya ka sarnot en bu hakikor computer kumshi banda ban yada lada don ki jingle thok haki sarnot ban riu la pha ban le no shabaro ki bompat don ban ru ki ban sakha kino ibala la khana du shitarik Oktober 2024 la sha ban pensisha tang da ka sarnot kha omshu da ki wei ki kon jingpan shisha shushu ni pe kumno pade banyo ya kita ki sarnot kha ban kong na hospital hadin bala kha ya ikhunlung kajaka ai jing sumar kan ha ban shim kerteng hapo arpuisni bat ban tap ya ka kerteng ha ka kor computer bat ikimi ki pa kin sayo da ka digital sarnot kha ka ban sa download na ka official website ijaka sumar ni ORGI shushu ban yo sarnot kha don kam jingpan shisha kum ki kot jong ki kimi ki pa kata la bande u Aadhaar pan card passport bat la ru ban ai da ka kot ya tho la da kwa pade ban register hi bat ba hab ban link dang ba ka official website jong ki state civil registration portal di hadin balade nyon sapandam yik jingdon kambaro kum ka kerteng ka tarikha ka jaka ba kha ikhun kerteng kimi kerteng pa nang ta sa submit yak application bat pin habru ban download pan na ka official website ban yo ya ka digital certificate lani digital sarnot kha tena ka bantai ki bala he ki bompa don sarnot kha pade ka sarkar menta kala ailan ban apply lech ki office badi khmi shphang ka sarnot kha ra ru ya ki jingpan shisha kum ka pan card Aadhaar card lani phila ru ban ra da ki school certificate tilada penslam ban register ka office kan phain ya ka kuna ka balong artangka ya ki bom apply hapo kalai posngi santangka ya ki to ki bom apply hapo sisnem hendre ya ki to ki bala palat sisnem pade ka sarkar ka phale affidavit shwa na u first class magistrate bat hak to ka poru bat ka fine sipo tangka te namar kata bandei namar kata lakan tujur ya baro ki briu lani ki nong shong shnong ki bompat don ya ka sarnot kha pin sobha ban don no yala ki jong ki sarnot da ka ba phile shaki office ki badei hok lani ki ba dekhmi ha ka ba yadei bat kani ka sarnot kha bat ru ban apply khnang ba ka jing im jung bi kan suk ban pensisha la phidei nong India ne em